kumbah hapo arpo kilometer penut por kidikhat kasang samla Katolik Umran Circle banyak kejat nadu na Umran Dairi syaduk shalom sopat beneng. Kabolong sibenta banyak snok tilang ya kajin dapwa arpsan snam jong kasilong Archdiocese Catholic Youth Movement. Ya kata kajinya kejat bala tip kum ka winter trekking la penlong haka katlai terik unai wing arajar arpuway. Bala simenta da palat kumbasis pangut kisamlakan thai bat senrang. Lawan ban aiman sim kisamla da uba Rocky Merwin ubdairu uwe ni kisamlarang ba nakatem riboy. Haka bala penlong ru ya kajin duwai swaban sedang kata kajinya kejat sya utelum kentang katem riboy. La sakhilang da kajinya lam upresiden kasang samla Katolik Umran Circle uba Kederios Tekhar. Kami kadang duksa ke bakrau bagi kum ki kun samla jong balang dia teli kum ni mau gidan ke jingi gidan ke jingi buram markeliang kadang ke por kum ki kun samla ba kum no ba ki pi ki kun samla pindon kamen sim bandan ke jingkit kli ban train nak menta ke balang ba khamtam ru kum no man train nak menta ke imlang ka salang ke jungi kani ke winter trekking dalam kum simenta kum man wanra ke jingi ke jingi jan hapling jumpi ki kun samla ikum simentaru ke jing penkrek ya kami ka jingya nanti jong balang ha ba ka jingya kenduk lang jong baro kinong yelam nyam bah khmat jong balang ke jungi ke balang Katolik mau kadon ke sinat ke bahe ha kepala sedang nadu mentau senam arajar arpway batkan kut hadu arajar arpulai de kani ke tim ke bah khmat kalong ke communion ke participation mission bat ka mission mau ka communion bakut ke jingi simenta bat ka thong kabalang bakan wanra na kabanta kajing suk hatani ka slapar thai bat kum churu na kabanta ka ying pas kem jong kabalang bai te samla bai ke ke banga kwa banong hatani ka pom tolong kiba ya ik mar kaliang ya burom mar kaliang bat khamtam le nginjan banyak rungkat bat uble te kublisibun ya kajing kloy ke jong pi ban ke maulem ya ka kerteng ke jonga bat kublisibun kajing ailat ke jong pi ban dan tak le mat pi hatani ka step kabapulan dengan kibot kibyang kumjuro ka jing sning ka jing kraw kolong ba kalenti ka bacangay niyat ha ka surok ba niyat da ka jing tibru tiblay bat ngin piro sa ka perthai ba nikum ki kun samla jo ka balang mapi kun samla jo ka balang kandai ka nuksa ya ka imlang ka salang dengan kibot kibyang yapi ba pinyo poisok ba pinyo wan paisok ba ublay undan rungkat lem ba pi baro ngi penpau ka jing sngo kemen ke bakrau ba menta ka sngi ngi kum kasang samla Katolik Umran Circle ngi pelong ya kani ka winter trekking nadu na ka balang snong Umran Dairi hadu ha ni udum sebat peneng tingi la sedang nadu mere men step ngi la poi ha kani ka janmit ka ba menta te ka de kalenti ka ba jengai ba te henri ki samla jongi ki la ele sitom kat ni ki le poi lut ha kani ka jaka tingi sngodap da ka jeng kemen ka bakrau kham tam i ki samla khlam thaj wat hasiteng lenti ki don ki pala thaj henrei maki ki la ai kata kabar ka sor pan pen i ka jinglong samla ki jinglong sirham maki ki la yat baki poi sadu chani uta ulum sapat bleng kata ka jing trang jing anut joki samla te kani kalong kadak kasien bangi kum ki samla ha ka ba ngi sim mentalang ha kani ka jingra ki ka server jubili jongka Silong Archdiocese Catholic Youth Movement bahkan sadap arpusan sedem te mengi kum ki samla jong Umran Circle ru ngi sim mentalang da ini program ban pen i saki para samla bangi kum ki samla ngin long kita ki ban yayat lang ban yatrai lang hakikam mensim namar ba ngi i ki samla menta bon hi ki ngop hakikam jong ka jing sha penso ka perthai hakin rock ne hakini kita hikam kai te henrei leng ba kani ka jing yat lenti jong i kum ki samla ka pen i kata ka jing long sirham bangi long ki samla ki badap da ka jing sat jing klan hakamet ka mensim te ngai kublai kham tam i phi ki samla i pi we ki balai poi hang ni khem dala banajar kerteng mo ka jing trei sitom ke jong phi pa phila ya no mensim ba ka de ka jing pelong chungi ke jing khot ke chungi manta ka long ka bajop te na ka manta jong phi we kha khlam la banda jar kerteng henrei ngan ai ke jing thap ti pajam nam ta jong phi phi agni ka trekking jungi sngo ba nyo kata kabor ka sor ma habang ya linti ni mi lut ki umsep umsar bangi la ya linti la jengai ba te ngi sngodap ba jing kemen ken kum ki para samla mo ni kumbai presiden jungi la organize kan program bangi nya pen i kum kata ka jing ya teli hagan ka ni ka jing ya linti jungi ken kum ki samla jong ka balang Katolik ya jinglong samla